August. Kuble ye fiboro kalmong indang beteng ke jing duai bau Jisu lahi kaingi kalong ka bokhuit ka kyrteng jome. Utaga singi ngin sa wat sa kowe ka kyrteng jo blei ha ka jutang barim. Kijing pule gade na kitab Genesis lanong ar dekhat khalai khatsau khatsan pide ban pule ayeng mo. Pat fikan mau ublei la ong yo Abraham ban ay tino yaw kun bamarwe jungo Isak pafikan mo kini arngot kila poy shadu shalom moria bat hangtai haka klipmat ba khaddu da umut ban terwa ya kun lajang ublei ula ponbyang we langbrot pet lunong dekat khasang i pelagumne Abraham ula ay kyrteng ya kata ga jaga utrai unsa ponbyang kumta kadon gajing ong hadu menta menne halor ulum utrai unsa penbiang Hebrew yung Jehovah Jireh kaneru kalong kawe ke kyrteng jong ublei haga jutang barem ban ngin phasha ga jutang bathumai kumno kane kala kila suto kasiti baar jong Petrus kalanong baningkong dekhar lai wong kumne Daka bor blejungu ukris ula ayingi aki ke bor bangi don kam. Na banta ka jingim ba ka jing ruble shisha. Daka ba penethu yingi ya ublehi ubala khod yingi banyo banta haka buram ba ka jing bha jungu. Snga bahagane jing ka jungu Petrus. Ba biang mana banda jungi. Abraham kumno uble ula panbiang na banda jungu namar ula kongu ya uble. Jingkongu very important. Kong bakong santam. Hadu ba ula kloy ban IT yau tu khun ba marwe jungu Isak kan mau halo lum moria Abraham ula rau khun ba marwe jungu baru blei ula ai we langbrot kan mau Jisu halo lum kalveri ukhun ba marwe khun langbrot ba kitna ki pop janga parthe kila sanar fna yau पर मिलता पेट्रोस वांगेंगी वो लंबा उक्रिस उबले उनसे पंबियांग की बारो ना बंदा जुंगी बट गिन्यो बनता हाका बुरम बट का जिंग भा जुंगू बट दे पौलुस वापन कन मायेंगी हाकी काम जुंगी अपोस्टल कलनों का बसाओ दुखट खट आर नी पुले किने की कंटिन वांग आमडन jingpynim ha uno wepat naba amdon kawepat ke kyrteng hapogal beneng bala ai ha Gabriel da gaba an penim yangi amdon kawepat kyrteng kalong ba khut ke kyrteng jome to e ko himen ko para bai habangi duai man kasing kana jing duai ngi sur duai kloi bhangi klet kine ki bor ki jing sisa bor ki bodon hagene ke jing duai kalong ka ba khut ke kyrteng jome ngi ha bamanta lamba ka baptisma ngi belayo ga jinget ngi donbok namar ha kyrteng jong Jisu ngi sayo jingpynim aga jutam barim long ble Jehovah Jireh uba ailut ula petlut ga jingdon kam provider ren abanda jingi ngi te manta uble unsa aingi ki bangi don kam tam de ga jingpynim bar ha kyrteng jong Jisu ngi yo jingpynim uble badap daga jingi da banda jingi un kar khok dai fi ha kyrteng pa baru khon baru man simba khoi